Kanigadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Rakhe kari India ya kasmi yo lai luit bah nyo pusan menta kasmi. Penher Menteri Rang Ba Duk Narendra Modi ya kalama lai rong na Red Fort Hanong Ba Delhi. Ai khublai singi yo lai luit ka President Draupadi Murmu ya kipai kari ha ka janwit shwa kasmi rakhe ya kasmi lai luit bah nyo pusan jong kari India. But yo khusnam 6000 prapo armut ki pulit ha kasmi rakhe ya ka jing yo lai luit kari menta kasmi. Ki khubor ki babnya. Menta kasmi kalong kasmi ka banyai sa kan mau ha ka history jong kari India ong Menteri Rang Ba Duk Narendra Modi kat ba udang a ya ka jingkren na Red Fort Hanong Ba Delhi. Kari India barok kawai kala rakhe kasmi yo lai luit ka bah nyo pusan menta kasmi bat kum ba Shillong la penher ya kalama lai rong ha Red Fort New Delhi. Ha kani kasmi Menteri Rang Ba Duk kari ula ong bayakani kasmi kerpang la rakhe om tang hari India handrai hakaleng ka perthai da ka jing penher ya kalama lai rong haman la kiri ka perthai. Modi ula ong bakari ka kan mau buram ye ki khlawai jongka ha ka jing rakhe ka jing dap nyo pusan snam ka jing yo lai luit bar kum joru ka kan mau ye ki jing thrang jongki na ka benta la kari Modi ula banjuru bana ka benta ban roi na ka benta ka roi ka par ka bapura ha kari don kam ban pet bala kan thop ya baro na do ki riu lum ki kan thai ki nong rap bar kum joru ki to ki baduna hakit khot met jongki Ula ong ru baka jing yai limti siya ka jing dap shis pa asnem ha ka jing yo lai luit ka long ka kabuk siar ya kari ban pen urlong ya ki jing thrang jong ki paat kari. Modi ula ong ru bakat ba kari kadang rakhe menta kasmi ya ka jing dap nyo pusan snem ka jing yo lai luit kadan kam menta ban yai chaprang da ka jing thumu ka bathamai ha ki ar pusan snem ki ban wan. Ula kentu ya baro ban trei borba ban poi syakathong ban pen urlong ya ka jing thrang ki nong yele lai luit kari tat hadu bakari kan rakhe ya ka shis pa asnam jong ka jing yo lai luit jongka Modi ula kentu ki pai kari khamtam ye ki samla ban penlet jimut halor santli ki phang ka India ka badap ka babyang ban wen ye ka jing ngolong brau ka jing sarong hala ka menor ka jing long ka wei bat ka jing pendap iki kamram kum ki nong song snong Ula pen pau ka jing sngaw sarong ban yo ya ka jing sngaw ri da ka baong ba ka jing pen her lama haman na kitliw yeng hakari ka pen ya ka jing long ka wei Menteri Rang Ba Duk Narendra Modi ula ong ba udap da ka jing kemen ban yo ba ki pai nong sok snong kari kile simpen ta da ka jing shit hem ha ka jing pen her lama halaki yeng kisam lane ka har ghar tiranga ha ukur wo leng ba ka Twitter Modi ula ong bakani ka de kasien ka banim kong ban yo ba upat billion kat ni ula sim benta bat kani ka long ka rukam rakhe ka bay hap na ka benta ka jing dap nyo pusan snem jong ka jing yo lai luit kari last dang ya ka har ghar tiranga na du kasmi sat jan baladap bat ki pai ba baro ko wai kari kila priang sngo bha ya kani ka jing ya kani da ka jing sim benta jong ki Ka President Draupadi Murmu kala ai khublai smi lai luit ya ki pai kari henin ka sngi leng ba ka jing kran jongka ha ba kran ha kani ka sngi ka Murmu kala ong ba ka kantin ka ba kongsan ya kari India menta ka long ka jing sngulam na ka benta ki baduk bat kitu ki ba sha no shadien ha ka imlang sa alang ka Murmu kala ong ru ba kari India kala kenjo nyo pusan snam kanthi kum kari ka balai luit bat kani ka jing rakhe ya ka sngi lai luit menta usnam kalong ka jing le akmen om tang ya kari henrei na ka benta baro kinongra ya ka khubor jong ka sanshar pai ba ha ka prathai kala ong ru ba ha ki bai ki ri sanshar pai ba ki kan thai ki lahap ban ye le shitom ban yo ya ka hop ban thap vote henrei kalong ka basno sarong ba ha kari India baro ki badai ba hop ki badai hop ban yo thap vote kan thai la mission rang kala yo ya ka tai ka hop na du balas dang ya ka sanshar pai ba ha kari ka President jong kari kala ong ru ba ka jing hikai ki bagila yo ha ki nyo pusan snam jong ka jing yo lai luit kari kinlong ki mau jam ki ban kan tiu ya kari ha ka jing ya lenti sha ka jing dap shis pa snam lane ka amrit kal Kani kadai ko All India Radio Shillong ka bawalam shpi ya ka khubor Komshi benta jong ka jing rakhe ya ka singi yo lai luit kari ladan 6000 prapu armut ki pulit ki bala yo apdyang ye ki takma na ka benta ki kam ba pher na preng ki ne lais pa sa pho nyongut ki yo takma na ka benta ki kam shlur prapu nyongut ki yo na ka benta ki kam ki ba kham pher bat hendrius pa sa pho prangut ki yo na ka benta ka jing 3 minute jong ki ya ka kam Ladon ru shis pa khandai ngot ki sipai CRPF bat shis pa prangot ki pulit na Jammu bat Kashmir ki blayo atakma na ka benta ka jing shlur jongki
Na Meghalaya ki pulit ki balai operiang khusnam ki kenthop ya uba lakador siang Commandant 6th Battalion Meghalaya Police Umran Ribhoi District u Bikram D Marak Superintendent ki pulit Jowai West Giant Hills u Thuli Seril C Chaku Deputy Commandant 4th MLP Battalion but u Galdenson R Marak Armed Branch Inspector. Menteri Rangba ka Jilla Meghalaya u Conrad ke Sangma ula pli pa ya ka transit home ha asangre Rongram CNRD block plashna po ka Chief Minister's Safe Motherhood Scheme CMSMS. Lasan ran ya Menteri Rangba ka Jilla ha kanika sian da Chief Advisor u Thomas A Sangma. Habakran ha kanika jinyalang Menteri Rangba ka Jilla ule thu ba ka Meghalaya ka khambuan ki longkme ki baklat ha ka por bakpun bakha bat kumju ru ka don buan ki khulung khana ki baklat habenu jor bat ki wei ki Jilla ha kari India. Kumta lasdang pentrai kam ya ka scheme CMSMS khnang banirap ki longkme ba armet bat ki khulung ban khampensuk ya ka kha kapun bat ban yada ya ki na ki jingma. Ka Premier Traffic Cell kala penlong ya ka jingya marathon ha kasni sat jain baladap rengkat ka jingya trailang bat ka dorbar shnong Premier bat ki VDP jong ka shnong mutlong. La penlong ya ka ni ka jingya marathon kum shibenta jong ka jing rakhe ya ka jing dap nyo pusan snem ka jing yo light load kari India. La kawe lama ya ka ni ka jingya da u superintendent ki pulit bat u additional superintendent ki pulit bat ki nang shibenta ki kanthop ki khna kan thai bat shindrang bahapo akhar ar snem karta ki shindrang bat kan thai baladap lai pusan snem shaneng bat kumju ru labu ya ka open category ha ka babaro kilala banya shimbenta. Hapdeng ka jingki khuslai namar bampat la ban pentri kam ya ka inner line permit ILP bat bampat yo ban penrung ya tien Khasi bat garo ha ka kharnit ka bapra jong ka riti sanshar kari India ka khubol bala ai da menteri khana ka sarkar pedeng bapet ya katnat jal shakti bat tribal affairs u Bisweswar Tudu kalong ka ba ai min si mikipat ka Jilla Meghalaya uni menteri khana ulaong ha kasni sat jain baladap ba unya kren bat ka sarkar pedeng halor kini ki artali ki mat khnang ban penbe ki kam ki jam ki be dei bat ki u president ka Bharatiya Janata Party ha Meghalaya uba Ernest Mauri ulaong ha kasni sat jain baladap ba ki nong yalam ka seng ha kari ki kirshan ya u Bernard Marak bat kemshim la i no ya umarwei uba Mauri ule thu ikinong pathai khubor baka seng kala pha ya kai phot halor ka jingto aket shikinong yalam ka seng ki bakham halor ula ongru baka ni ka kai phot la pen khre kat kom ka jing batai jong kinong shnong natura but jong kinong trei ka seng ka jingking yai rel ka bakanjang duo balashna halor ka wa chenap ha thain kauri jong ka district Riasi ha Jammu bat Kashmir kala kanjo pat sa sha uwe umaumer hakaba kalayo ban bu ya ka benta bahap deng du jong ka ni ka jingking ban penyasno ya ki arliang da u golden joint da ka jingbu ya u golden joint ki engineer kin sala ban siang ya ka lentiral lengba ka ni ka jingking ka jing siang ya ka ni ka lentiral lengba ka ni ka jingking kan ya rap ban penyasno ya ka Kashmir bat ki wei ki Jilla kari India lengba ka rel hakasien ka ban ningkong na do bakari kalayo ya ka jingai luit u Surrender Mahi u Chief Administrative Officer jongka USBRL Konkan Railways ula ang bawat laki engineer ki lahap banya kandu bun ki jing banchna ya kani ka jingking ka bakanjang du hakari kila treshitam ban pen urlong ya ka bakila ais ngobha ya kani ka jingshna ka baphala ya ki pat kari India bat katung ila poish ka bakut jongka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong abat ngap ya ka program ka babut